Hadien ka jingkhang kaba 7 bnai, la plie pat ïa ka jingkieng Umiam naduh mynta ka sngi bad la shah ban ïaid kali na baroh arliang surok bad ka jingmana halor ka jingkhia kaba long 4 metric ton. Baroh ki jinglut jingsep ha kaba shna bad maramot ïa katei ka jingkieng ka la poi sha ka 19.9 klur tyngka. Ha kaba ïadei bad ka dam pat, jan baroh ki kam ha ki bynta ba shalor la pyndep lut, hynrei dang donkam pat ban pyndap ïa ka bynta gallery portion nalor ka jingmaramot ïa ki bynta ba orpait, ka ban ym ktah ïa ka jingïaid jong ki kali. U Myntri ka tnat bording, u A T Mondal, u la ong ba da ka jingmaramot bad jingkhang ïa ka surok, la lah ban kyntiew ïa ka jingneh jong kane ka jingkieng sa da kumba 20 snem. Discussions, it has been decided that from tomorrow onwards, the bridge will be open both ways, and this will be only restricted to, as per the earlier order, restricting only 4 metric ton of vehicles, not above the 4 metric tons. There will be further notification later on, and when that notification will come, I will call you again and explain the situation. So this is the present situation as per the status of Umiam Bridge is concerned.